Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, kata ha shuwa ka jingdap 76 snem ka jingïoh laitluid ka ri India, na ka liang ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla lyngba ka ophis u Block Development Officer Mawthadraishan Block, ka la pynlong ïa ka program ban neh burom ïa uwei u riewkhraw na ka shnong Kynshi Bangla, Eastern West Khasi Hills District, u Bah Eldrin Lyngdoh Nonglait bam kwai ha dwar Blei, uba la dei uwei na ki pulit uba la khlad noh na ka jingshah pynbthei bom IED ha ki lehnoh ha u snem 2014 ha Garo Hills, katba ki dang thmu ban leit pynskhem ïa ka police outpost ha Siju. Ka sorkar jylla ka la ïoh ban tei ïa u mawnongrim ha ka kyrteng une u riewkhraw, kaba don harud jong ka surok bah NH 44E, hajan ka shnong Kynshi Bangla. Ha kane ka sngi la wan ban plie pyrda noh ïa u mawnongrim da u Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District, u Bah G Kharmawphlang, uba long ruh kum u kongsan ha ka jingïadon ryngkat lang u BDO ka Mawthadraishan Block, u Bah W L Massar, u Sordar ka shnong Kynshi Bangla, ki nongkitkam shnong, ka kur Lyngdoh Nonglait bad kiwei kiwei. Kti lang baroh ha kane ka por kaba mynta kat kiba ngi don kum ka dak ka jingkynmaw burom ban plie ïa une u mawnongrim. I Damaris Lyngdoh Nonglait, i dei shipara bad i kmie jong i late Shri Eldrin Lyngdoh. Ngin ai ka jingthap kti kine ruh. Iwei pat i dei kmie jong i. Kata hi ka dei ka burom kaban pynsah jingkynmaw ha ka pateng kaban wan na kawei ka por sha kawei pat. Chairman ba pynïaid ïa ka jingïalang, i Sir DC jong ka Eastern West Khasi Hills, Sir G Kharmawphlang, kiwei kiwei ki officials jong ka block ba don hangne, bad khamtam eh ki kmie ki kpa jong i late Eldrin Lyngdoh bad kiba ha ïing ba sem. Kumjuh ruh na ka liang ka shnong, jong ka shnong, ki members, bad baroh kiba ïadon lang hangne. Nga ai khublei shi hajar nguh ïa phi baroh. Te bad khamtam kum ha kane ka sngi kaba long ka sngi kaba kham kyrpang, ha kaba ngi ïoh ban ïa pyndon burom lem ïa u khun jong kane ka shnong, u khun jong kane ka ïing. Namar ki kam shlur na ki jong u ba u la phah noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban ïada ïa ka ri ka jong ngi. Te sa shisien pat ha ka por ba kane ka notification ka wan nangtei napoh sorkar Delhi. Te ngi kum ka block ruh ngi la ïa pyrkhat ba tip, don ne ym don kita ki khlawait ba, ki martyrs kiba la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban ïada na ka jong ka ri. Te ynda ngi la pynpoi ïa ka khubor sha ki shnong lyngba ki sordar shnong, te ka wan ka jingtip ba hooid don kita ki khun jong kane ka block bad khun jong kane ka thaiñ ka jong ngi mo, kiba long kita ki riewshlur kiba la phah ïa la ka jong ka jingim. Te kumba la pynshai mynne i sordar ruh, te hooid ka la long ka kam kaba la kham kyrkieh. Te bad ngi ruh ngi la ïa don hi ita i jingtip, kan long kam ne kan ym long kam mo shuwa kata ka 15 tarik ba ngin ïoh ban pyndon burom ïa kine ki mynsiem. Tang ba nga ai khublei nyngkong ïa i sordar ba la shim khia ïa kane ka kam, te bad khamtam ïa kiba ha ïing ba ha sem jong i late Eldrin Lyngdoh kiba la shim khia ïa kane ban pynurlong ïa kane ka jingrakhe ban pyndon burom ïa ine i khun jong kane ka shnong. Te hooid, lehse 9 snem mynshuwa phi la mad ïa kita ki ummat kiba kthang mo, haba phi la duh noh tang shiteng por ïa u khun uba ïeit u jong phi. Hynrei kata ka jing, la ban ong kata ka sacrifice ka jong i, kata ka jinglen lade ka jong i, ka ai mynsiem ïa ngi baroh ba ngi ruh ngi dei ban don kum ha kata ka mynsiem haba ngi trei ïa ki kam ha ki jong ngi, ïa ki duty ha ki jong ngi, ba ngim dei ban don kata ka jingtieng. Hynrei haba ngi leh ïa kano kano ka kam kaba bha bad khamtam haba ngi leh ïa kano kano ka kam na ka bynta ban kyntiew ïa ka ri ha ka jong ngi, ngi dei ban long ha kiba kloi ban aiti ban met ban mynsiem. Ïa kaba ki khot ka Vinokiko Naman. Vino ka mut martyr, ka mut briew, lane ka briew kaba len lade ba phai la ka jingim. Ko Naman ka mut ban pyndon burom, ban kynmaw burom ïa ki. Te ka long kaei kaei sha ka dak kaba lehse ka skum ïa u sordar ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïa pyndon burom ïa kine ki riewkhraw ha la i bynta bynta, ha la i shnong i thaw, kiba la len shisha ïa la ka jingim na bynta ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ngi ki nongshong shnong. Ym dei tang hangne hynrei kylleng sawdong ka ri. Te hooid, na ka liang jong ngi, ngi sngew khia, ngi sngewthuh ïa kano ka jingduh jong phi kmie kpa ban ha ïing ha sem khamtam ha ka tu ki snem ka dang shu jia kane. Hynrei hooid nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh khoit ki dei jingpynïaid jong U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw ba lehse da kata ka jinglen lade jong kine ki khun jong phi, khun ba ïeit jong phi, ba kiei kiei baroh khoit kumba ka long mynta ka pyrthei ka mariang ha ri jong ngi lane wat sha ri Garo ruh ka la wan shisha ka jingshongsuk. Bad nga la don ïa lade shapoh Garo Hills mynshuwa ruh. Wat ki Garo ruh ngan ïathuh ïa phi ki don kata ka jingsngew khia bha ba ka duh kata ïa ka jingleh dusman bad ka jingleh pathar, ba shu kynñiap pathar, ba shu khrong pisa, ba shu lute kita ki khlaw jong ki ha kito ki por. Namar kim don jingmap, la ki dei ki Khasi ne ki Dkhar ne ki para Garo ne mano mano ruh ïa ki kam don kata. Te ka dok ka ïa sha kaba ïa sha ka sngewburom sha ïa ka ïing ka sem ba ha na ka liang ka Government of India ruh ba ka wanrah kum kane ka program ban kynmaw. Ka long kaei kaei lehse kum ki ïa u sordar ba mynne wat la ka dei ka sien ba nyngkong hynrei lehse ha ki snem kiba dang wan ngin dang ïoh ban kynmaw burom kum ïa kine ki riewkhraw. Bad nga shu ai jingmut kawei kaba rung hapoh i jingmut jingpyrkhat jong nga mynne, lehse lada don kynja park lane kynja lynti ïaid lane ngi tai ngi lah ban ai ha ka kyrteng ka nam jong kine ki riewkhraw kiba la len ïa lade na bynta ka jingshongshngaiñ jong ngi, jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te ngin sa ïashong ïa pyrkhat mo bad phi ïa kata te nga ngeit skhem ba kumba na ka liang ka government Meghalaya ruh ka la kynmaw burom ba ka ai kyrteng surok shuki na kyrteng ki riewkhraw jong ngi. Naduh CM Tirot Sing nangta haduh wat kine ki sngi jong ki Kot Nongrum. Te nga ngeit skhem wat ha ngi ruh lehse ha la i bynta la jong ngin leh. Te nga ngeit skhem kumba nga kylli mynne ruh i kmie jong i Bah Aldrin mo. Ong sa ïa jingïarap ïa u na ka liang government ïa u ngim pat ïoh ei ei. Te ngan sa peit ruh na ka liang jong nga namar kum DC jong ngi district Nongthymmai. Ngam lah ba ngan kular mynta mynta, hynrei nga ngeit skhem ba ki kam mynta ki dang mih ba kane ka district ba thymmai, ban da sien mo phi ong phi iwei na ka ïing jong ngi ba la khnang ba jait ba u kat u khun la ai la ka jingim la jong. Ngin ïaleh nga sa ïakren lang ki nongmihkhmat ki phi ïa i MLA burom burom jong ngi Bah Shakliar Warjri ruh ha kano ka dur ngin ïa shakhmat halor kane. Bad nga kyrmen ba kum ba i khun jong phi i la ai ka jingim la jong, na ka liang jong ka sorkar ruh ngin ïaleh hi ban ai ine ine jingïarap iba lehse kaban long ka jingïarap kaba ym dei tang shipor, kaban ïarap hi man la ki sngi ki ïa ka jingim jong ka ïing jong phi bad ki khun ki kti jong phi. Na ka liang jong nga ngam shym poi pyrkhat ba ngi don kum kine. Bad lehse ngin sa shong ïa pyrkhat ba dei ban don iwei i kynja memorial ruh hapoh district mo. Kine ki riewkhuid kiba mynta kiba ki dang ai la ka jingim, ki dang ai la ka jingim ki na bynta ka lawei jong ngi bad kiba pateng ba hadien. Lehse iwei i jaka ngi dei ban buh kyrpang ruh khnang ban buh jingkynmaw, ban buh jingkynmaw, ban buh u kynja mot ba kat ki dang don ki nang mih nang mih shakhmat ruh ngin nang ïoh ban buh jingkynmaw ïa kino kita ki briew kiba la len lade na kane ka district jong ngi kiba la na bynta ka jingbha bad ka jingsngewsuk jong ngi baroh. Te nga kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem jong phi. Blei un nang kyrkhu kyrdoh ruh, ym dei tang na ka liang jong ngi, na ka liang ka government ne na ka liang ka district administration, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa ka ïing ka sem, ïa ka lyngkor jong phi ruh, Lyngdoh Nonglait. Ba kumba phi la ïa ai uwei u khun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kin nang mih kiwei kiwei ki khun tang sngi na ka liang ka ïing bad na ka liang ka kur kiba nang ïalam lynti, kiba nang len ïa lade, ym dei tang ha la ka jingim, ym dei wat ha ki kam ki jam. Kumba mynne ïa ka pule ïa katu ka Panch Parab pledge kaba u la pynkhreh na ka office jong Prime Minister. Ong kum ki briew ngi dei ban long kiba len lade, ym dei tang ha kine, ym dei wat ha ki kam ki jam, kano kano bynta ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Te tang ba kine ki ktien, khublei shibun ïa phi.